Kadakam kay kong sam kumno pin e jam riu daw kpo thli ngam e jam riu la kpo jang nga ka thli ban e jam riu dei bang inde ba kumno ba kentiu yak imlang ka salang lada ka yeu ba kur ka kiu kamau ngin laban e ud kharo nam laban wan man shwa ka por ba gidang khna mangi baro gdi dukan shene gdi dukan kha haray namar bagi pai chong kawar jang tia kane bakur ki i ka jai ben riu baro ki dukan menta ki dei dukan jagi pnar kita ki ba i ka jai ben riu am de ben suhalla pai ba ki don ki baong oba i ka jai ben riu kersan blen menta ki tai kandidat am de ma kan tho o kandidat jong ka VPP udang dai war malai shan sharan ne hole ele election ladang arem li hikai biam kum kita mo bi jamriu resign one so pai ba la bi jamriu resign kum la kmer mo resign kam sukar one pa la job la rem ya lim bot pai ba hanrei ngan le jak ba iri ladang arem ngan li hikai biam kita kidegi armaloi pai ba mi de bas thu bahakum no bangin i ka jai meriu amdai bang si bang sukun no barok yang melagi bang sap iba nang ban penriu spa ya ka konsi kita bayo pai ka nong krem konsi ka not li comment secondary school amdan tang ka we ka comment secondary school po nong krem hato igri spouse nem tang kadang tang ka we ka PhD po nong krem konsi hato igri hapo warjang tiap anam sosyan dan arteli ki komen secondary school kawe ka college wa pisada ka sarkar ki PhD gidan dauki gidan plan syakap gidan na pejaran gidan nong talang ka siksi gidan tang yo siapa amrem ka sopnal hostel ka dispensary po padu namar balay baki long shwa man shwa jongi ki i yakari ki jongi kita kri beiri margi pek baki negi jongi kimde ban poi shlong resano kita iri pek kibon ki bapen thobria hak ten jong jai benreu nga por mo yap election nadu bang lo sangam jo ang na ta kari ba jam reu ang na ban ta ka konsing la ban kit ya konsi kemau ngan kit hi la la umanu jorula umarinit ton kuplay umarinit lapoy bamen ba bater ya ketiu lang kemau kari jongi kanim den bakadaw kane kane por bapen ergiu wat shot wat ngen yang itu penting kok pentempan wai bang kira penting pila jam ergiu panergiu hak UDP panergiu lang ba Robert John Karjarin kenang ba ngin